Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kajingkar kui ki samla pule bakwa banong doktor hapo jila Meghalaya namar benta kim dan kamshu banit shabar jila kasor kaling ba ka Shillong Medical College SMC kelas dang ban pediang ki application na ki samla bakwa pule ha ka kedan MBBS katnat ka kot ka khya akala pelong ki jingnum application ha ka additional secretariat Shillong ha ka laitrik urisau bat kan kod ha ka handriu tering kat hadu janmit jung kesngi ke beningkong ki samla balik ban aplai ki lapoi kumbalai pu arngun ka Shillong Medical College ke ka college sarkar ka belayo jing menjur na ka National Medical Commission NMC ha ubnai nai lor arhajar arpsan bargan sedang ye ka jing ya kre puli na du kasnem puli arhajar arpsan riu da ka jing dan san pongut ki khna puli kane kalong ka college brownfield ka bapendon kami ki hospital beladan lupa kum ka civil hospital bat Ganesh Das hospital kum ki jaka ai jingi kai kane ka college MBBS ka ba ar ha ka jila Meghalaya hadin ka college beladan lupa ka badai ka autonomous institute ki class jong ka batch baningkong ha ka Shillong Medical College class dang na du unai lur arhajar arpsan Give me your number, I'll send you. Kamu?